Shubor nakaslem jong unongsan hima. Urang ba shnong ka shnong lum dat kla boy rembong ri boy district uba taiwal sing rempe ulaong baga jingwan ka tamasa cherry blossom omtang ban kentiu yaki jaka jungok kai perthei ha jela henrei ka jingmentoi ka baningkong kalong ban kentiu yaki kam jungok kai perthei ha ka than eastern ri boy ulaong bagi jaka jungok kai perthei ha ka than ki don kum halum men kan maulin tau mau yambe dwark suit kumta don kam yaki pat ba ban long ki ba keluit men siam ban pedang yaki ba wan jungok kai perthei khnang ban long kalat ai kam uba ts rempe ula ai khuble yaka district administration kabala pha iki bor pahara ban penlong yakan kata masa ka bayat bet shu ula pentip baka jingtheng kali ha khat santarik menta ubnai nai wing arjar pasau kabade ka sngi sedang kata masa kadai namar ki don ki bayeng kali klem akor harut surok hadu ban theng kali hadu banda shai ka beneng ha ka step sngi sajan ula penpau ka jing sngo kmen ha bagi pat ba ka jela bar ka ri india ki layo ban sakhi dala ki jong ki khmat yaki nongruai ba pau nam kumu ekon boni em bat clean bandit ula pentip ba ka jing mentoi ka shnong kalong baka sorkar kala yo ban penbaha ya kamadan halum dat khla kala ker ya kamadan bat ban siang rong yaki surok habo shnong bat kiwe de ki jimentoi nak benta ka than bat ka jela baru akawai penitule makerteng jong pirang ba shnong ka kerteng jong ade I taiwal singrum pe derang ba shnong jong ka lum dat khla bor bong ti ko bani kan bat pirang ba shnong nomor ka cherry blossom I galong dia bet rang ti matau senam de pi gumno ka long sa kumta ka ibet ranti ku ga jinglap jong pi gum shnong ha ka jinglap jong ngai I ba ka yai bet ye rti hoi I la ban don khnian soi ni tai ha ka jing ya song shit para khna samla rei kita ki kim position no ngai I ba ka yai bet te na kaliang ka shnong ni ai ka jing sngongu ma khamtam ya ka district administration ki bala pha ye ki nong phara nam ta ka jinga be ya ti jong kane ka cherry blossom ti ka jingmentoi nang lang ka shnong kayo nakane ka cherry blossom ni ko mate nakaliang ka shnong ha jing isha nimda perkhat ka jingmentoi jong ka shnong siman ndengi perkhat nang mata kumno ban promote ya ka tourism ha ka state ka jongi khamtam ya ka eastern riboy namar ni ha ka jinglap ka jonga ba ka jing yu I ka jonga nga shamba kidon ki state kum ka goa sikkim ki bala ki bha ha ka liang jong ka tourism lengba ka jingnang jong ki kumno ban long ban priang burom ya ki briu ki banabar ha ka bede bat kane kumbalong ki ka state kumapo sikkim ni I baka jakarep kamden rei tang na kadaw ba ki briu ki long welcome mo ya ki briu ki banabar kapelong I to state bakan yo sibun ka revenue long baka tourism te haga jing yo I ki jong adalah ki jong ki khman ngakwa ba kane ka state ka jongi ru ka bom la ban penmi ya khau kuba ban pendap bro sistem te lada ka jing bun pai kadang bun ki wei ki kam lada kim don te iman kala dei ka por ba kani ka tourism lada kan yat be apo kani ka state ka jongi namar ngidon ki jaka ngok kai ki ba internet cha kari ki jongi kum si than sora ki than mau kurwan ki than jangtiar ki don ki jaka ki ba internet nang ta ki than garo hills nang ta ga wat ka them riboy ki jongi ru ki don ki jaka ki internet kum ka dwar suj nang ta lumengken nang ta maulanta moyambe kita ki lada ki briu ki songthu ki long welcome ya ki briu wan nabar kata hi kanwara ya ka development ha ka be dei ba tourism tingi I ni ki hane ka cherry blossom arsengi ni ki bon kinal nang ne na me khalian na bar ki bawan ha ka jing I junga ki briu ki bawan ha to cherry blossom ki babun hi ki dei ki bana bar jong state ki babun hi dei ki nong india ki jungi baro ki nong india ki wan khasi jungi tang khdiat uba ya poi namar ba ho kadon ka tiket ru ka la khamram te ka jingram pade ka yaram khnang ba ki luk lak kinum ya poi namar ba
kawan rak pada ka huri hurah. Ti hak tu sngi bawan ekon boni pi ki ong kumno ya pi ko snong pi jing tip kumno ka biang ne kan ke snong do pi Aku tu ga sngi ka first day ngai iba u crowd ulak bun handuk kata tai mat ulak tam ya kan ripo jarnut ai te ni sungutnan ba ngiyok ban witness dalam kijong ki kman te ya u ekon nang ta ya ki boni ngi kermen ba ngin sayo ki weru ki artis ki senam ki bansawan lada ka Sherif Blossom kadang priat ya kan ka tamasa la sem senam kan long biang ne piang biang ya kan ka Sherif Blossom la ka sarkar kan long biang kata ngimla ban ong nemar ba kapor kan sabatai ka beide ba ka juglong juman ka ke ba ki pat ba nong susnong ki ong long tengin ngin island nemar ba ngidon hi ki jingi onong kat tokat ne ki bentan namta ban leveling yang tu madan ban le fencing gini kita ki rap ban penyo lembaga tourism department kasurok ni kadang duna ka mereka korban kan penyekren korban bahkan lebah kadon ka jingkren hi ngila ekren ba kin ai ki surok nam taban le no intermediate katuk ne ki surok nang bakan nong kta ya kelek awan pai ba ngi tu sngi ka blok teng hadu sawaje mestep ma kada laj blok kibon pa yeng run ribaje shalong em ba de nang kata daw ken ba kadon ke jumpa klan dian ba ki bubuni ki nong wat kai ki mi ko ngu ya ki nong pnyai ki ya pak ya ka kali po surok tede lor kata din bala kut ketuka function ki jing ruai itu ki badan surok ki lami aswa kat ba kini ki na parking pat ta ka blok kan tek lemental sapen be ki senang manawan la kindang le bahas susu ngidang yo idea te kable shibun nang basnong ya kap kable yo pi tikane kamadan ka de ka he kat no mi ka he ma ka ka kini kemadan tang kemadan ke bala de fencing kadon khat khandai akartam kade jong kasnong ne de jong kasnong kasnong kamu pindang penhe susu ne kan long nang penjana susu ya kamadan ne kumno ne kum hadu mutahi ngila ai nyo akar syaka MCA rangkat baka BCI nang ta khat arakar kadang long thli kane ka bohrembong long balik ke sarkar ka jit ya kane ka chnong jong pi bohrembong ko no la de ka bohrembong jing syak ne ka madan de jong lum dai kla lum dai kla bohrembong te ka jit ya kane namar ka shibenta ka long pedang namar ka airport ru ka jan nang ta ka surok ru kadon kini ka shlong bypass kalau long namar ketu madan ka ya sendak bat ka shlong bypass te ubri mana Guwahati ru la jan nang ta ubri na jantiar ye jan te de nang kata kadau te ladaki pelong shlong pade bobun hi mla man poi tang haki sngi ki bom don kino program ru shlong ban ya ka jing blok daki kenta setenat long ba ka jing klik mesim jong pi bat ka chnong pejbak ki mo kinong ruai ngit kem ba te teng ngi ale sha bar state ban pe ita ginong ruai ngi pelut daki hajar ki hajar minta dalawan nasional ngi pelut tang ko ba ar hajar la i live ma kinong ruai kinong ruai to kuble shibun ni firu